India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kipulir ke Bengaluru kila kemno ke shijur hadin bakila terlihat daka kali ya uwe usamla penpoi tiar iingbriew hadu ba unda klad hasan. Ningkong kita ke shijur kila thok kipulir bakadai ke jengja aksiden om ka bakile knang. Kani ke jengannya kila jah ka arpsan torik menta ubnai hakapor ba utei usamla bala tipkum udarshan ula syong daka thup haringkat uwe pat uparalok bala tipkum ubadun ubala mensaujur hadin ke jingsha Tynrah ka arshaka baki syong hajan Sri Rama Temple area. Layatu bakate ka kali ka bala be thong ya ki shijur hakapor kumba khatwei lai pau pm bat Tynrah be nadian hakaba udarshan ula khlat kat ba uparalok ula mensaujur. Ningkong ki puliat kila register mukaduma bakadai ke jingya bakla na baro aliang henry ki he puliat ka JP Nagar Traffic Police Station kila pet binya lingba ka CCTV footage hakaba kila lap bakitei ki shijur kila be thong nang ye kitei ki arshaka bat Tynrah nadian bat hakaba kitei kila not kila or hamadan kila nyuk nang dakakali. Kat kum uhe pulet ulayatu baka donshwa ka jingannya hapring kite ki aliang hadin ba ula kum leit lembub ya ka side class kate ka kali hadin kane kunangnya kate ka kali ula bek thong ya kate ka thup marshu kendu ula Tynrah bet nadin jongka ya utei unongnya kate ka kali latip kum umano sharma ubadai unong hikai school bat ka kurim ka arti kibalawan phabyang shakate ke jaka balaja kate ke jingja da ka jingtmu bantan ye ki lingkhot lingkai kali khnang ban omlap sabut